Youth Convention ka bakha saw jong kasang samla parisora lalong lais nginenter kata kelas dang nadu ka khandru tarik bat kalapan kut no hakat pha tarik ukala lengkot araja apnriu ha ka blang snong sen Anthony Padua la yam ka bahap ha ka sot bisik lai tera parisora bat ha kani kasngi layo penyadon lang umus Reverend Bishop Bernard lalu Reverend Father Stefan Karbani Parish Priest jong kasora parish rengkat wastan Parish Priest Reverend Father Henry Warba kamjuru Reverend Father Jemeris Cella rengkat kisesta ki het katikis ki khot ka PPC kirang ba balang bat kinong tre balang rengkat kinolam jong ke SACYM Suntri bat kiwi bladon lang ha kani kasngi ha kamas bakhuj bat hadian kamas bakhuj but saka cultural program kongsan ha kano phaisngi ha ka cultural program udai MLA jong karani kor constituency ba Pius Marwin ha ka jinalang MLA ka Sheila constituency ba Pelajit Kupa Sundram bat ha ka jinalang MDC ka Sora constituency ba Titos Tarwar Khan bat kiwi ki bla sya khosobha sya kani ka program bat ha kani kano phaisngi layo ya ki jingkran na kinong kran ba pher ki bakuntup ya ki jingkran na Reverend Father Stefan Karbani SDB Parish Priest jong kasora parish na kinolam jong ke SACYM Suntri bakunjuru na Reverend Father Jemeris Cella barengkat ki jingkran na kongsan ba Pius Marwin kini kinong kran kila ya ki jingro ya kinolam jong kasang sana parish sora ki bla treshitom badu thia dudem na kabanta ban penolong ya kani convention ka biai yarenti bat ipu ipieng barengkat kasneng ka kraw ya baro ki samla ki badon bat ki Syashkor hakani ke lempung bakumnu baki de ban iam ban yai ban tebe jing syai ru ya ki para samla limba ki nuksa babah ki jongki hakani ka sngi la penpu penpieng syu ya ka program da ki jing rwa jing syat bakum juru ke drama lengkot naki khon samla ke paris suara jom nak menta jong sub district Laitra sama ba i kay wa kwa nong api hakmat jong pi hak ka jan mit kidan kimat tang lai teli kum kisamna ni doi belong berbor ki basaurit ki baduai bat ki batristom ladingna balle yakini ki lai teli kilang ki mau jam lagi ki mau besiu jong ka jiem ka jungi bangelam ya ki wei pat ka persona ki badan hagisnong ki na kentot ka badan hakidang ki jungi kanele se ka jingalom ka jungi ka na por hingi skam pidan ya kini ki latli ki mau dong lagi ki latli ki mau besiu jong ka jiem ka jungi kumbang ya pi ka jing sauret ujisu ka ingi bangilang berbor ki basauret da ka jing sauret ka jungi nyila bne lami ki wei ba ki wei ru ki laban but ya ka ruksa bha ka jungi klempap hagiri ki lasngi ki jing lam jong pi kum ki ngalam ki pen i ya ka jing sauret ban lam ya ki wei ka ba ka jing duai hab gi don haprang kino ki benta ju ka jiem ka jungi ni don kam ban duai namar ki bro ki bamla ban shulong hi dewan hi ha ka jiem ka jungi namar iklem dapan la iklem da ut shau blai bojong topan sai tua sasyam tu tien sapli kum kisamla ni dibanduan kajing emit kajing sngi ha kajing duai ka jongi kebenta ka balai kajing trestom la sila dikisamla jongi kinang ilam je ka parish la dikem trestom kimla banlum ya pi kisamla ha ka por ha ka jaka menta dele ba kajing trestom ka jongi balang ban pelong iki extra committee balang iki jara meeting ban kendu iki bahalar iki padar ban kendu iki nangalam kita istom meet basngi klempap begini kesngi jupa krea ka jongpi lase lagam no ship nai arbnai la krea ya kan program la shisnam dali ba ka kita istom jongpi ki pelong ya kan ne kasngi ta bajam ya i head ketigis jongi jong ka sub district Laitra ibla ai ketu kentien ka ba tenat hadu kata ba ai ba kentu ngi ki kun samla kumno bangindan kata Ulay trong pi, ulay trong ngà, ulay
yakap bekai waram syakti ngai tolong kita cincai shalawai kaba pernah wating yati cine dosak rang toya yane sakiu kres dan hadu bendakut ai biang kejing tapi ke bakam jam nak benta jong ngi iwe kikun sama jong ke Paris cara tengi nak kaliang ka subscribe lain ngau ikwa ban persngau pi kawai ka jirwai ba ka kerteng jokat ta ka jirwai ka dei nuksang i dei kami ka dei ka jing snang yang ikikun sama limba ka jing em ukun sarong auria Henry hadien ukemma ya ka jing it ukpa upai pa na ka jing em auria Hakum kini kapor kajing yulum lang jong ngi haga convention ka convention gidon borobor ya thong bat kamer naka basdang jo ka convention naka ketien pareng gong kadai ka agreement kajing ya rai lang kajing ya snothu jingmot lang ha ka bai dai bat ka wei ka thong kata ban evangelize ban pen sapriang ya ka gospel babha kajong utrai Jisu pu John Paul baad bakhoi balalait hashwa jongi ubakudup yakikun samla hakajing yulumba jongi kun samla ong nakapor shakapor mapi kikun samla pilong ka menta jong ka balang pilong ka lashai jong ka balang tenadu menta mene kukun samla ka jingmut jong kani ka convention kadai ka evangelization teng hakajing ya linti jongi kum kikun samla nakapor shakapor kabasngusi ni haban kertiang din baha hakajingya lenti jungi yo wan ban ka entertainment henry hakum kani kapor ka day bait ban ben priang ya ka gospel ka jong utrai Jisu ka thong ku kun samla pidon ka thong hakajingim ka jong pi ka baman la ka sngi ubriu badon klem ka thong leno a sep a ka jingya lenti ka jong u teh samlah pi tenat dam ya giba yo awat tenat dam teh piru daya pen krek bah dia pej bah ban yo sim awat kum bagi sim gitu mentan ma sijur dan giba man poiru dan giba poi te yo snok ti teh ai biang kejing sapti na kementa gitu gi ba bonjur kat nojur syuk tu ngamlanya syuk ngalak klet Mentang ni ka item na ka sub district Sora Santa hadin kani ka speech na in parish. Here we go.
kai sini atau sepenting baharu kani kesini. Oh, nak mau robor ke jom jom Bosco bukui. Kapor samla awak ni kapor kemen, kapor kabah ni enjoy. Tambah kumbang Bosco ong syat kenti merwai siau tambah wan lepok. Jadi kita kapor jelang samla mal kapor kemen tang. Ki samla kita menhawa nyala menjor pilih sentiu, mau sentiu kita papu ubi, papu sing ubi. Abangi ubi wangi dak tak singkemen namar ba bidang kisan bidang pu bidang ping, ba habaidan hajan tapi kisma ubi namar ba pilong samla. Pilong pu sentiu, mau sentiu ba pu ini sentiu benar benar duan mau tenang. Tambah orang setiu yang jelok di dekat pelong ini masih di pelong setiu jom kabalang, di setiu jom ilang asalang, pelong kecing syai, ki samla pelong kecing syai, di batu kecing syai lem di para samla, pelong ru kameluk, ada kameluk kabelang ro manum pendang. Nona ini penting. Di tolong robor samla kiba seluruh, bagi samla kiba kaloi, kiba orang bubu mene, bubu Stephen, bagi samla berduai, kiba treshitom, bagi samla kiba long robor, mau ketika bang ketika dia. Menyerap lagi bersama ini ki awon syak ini ki samlan sui ki ba lebah ki exam fair so ha ki khapti na dum ta ki fair sui Ei kapa Badalat ya kapor bangakwa banyak dan rengkat lang lebih long di tang kajing ai musim kaptam di para sanlah pengangai skem hakini ki laiski kapa piwan hakri ke convention shwaba pumi nala kajong kayeng kesan kamen sem kajong pi angai papi lapusan lupa proposal lupa kajing wan syak convention kajing wan syak ke program kamdai yong wan pet ya kajaka wan pet rong pong ane pet tu mo pet shani setai ne kajing puson kalong hakamen sim kawapi hak program kawapi pidon angai akiki alai si kawapi pidon sibun pa kajing kai habai dei berka imlang salang khamtam hakajing dei berkajing jan chau le kai kan isu thu hakajing em kujungi khantam mingi ki Kristen ki bangi ngai hau blai kai kan ra ni khem la le ei lem ta don dan katam betu kata ni apa yang berpara khantam dingi ki para samla pio e ki kai hakini kisni pio e kubor bapha penkendian penriu yupi lese hakini kisnam kisni ki por ki baladat sibun pa hakajing em kajonga kajong pi hakajing pensoi
haki papun pa ndai lengba ka jingdon jong mereka convention ngangai scam ndai tang mo ndai pimi nang ne phira ka kubor hapo kashnong ka thau ka jopi haki para samla ki bala jinai na kabalang ki bala jinai no play ka phira ka kubor menin niwan hapo kashnong lajya kaba convention ko pelong kata sora parish kecil ikai nak pada dihijar ikai ni naik sista naik kinong elang jungi kita ki kubur kamlam jungi di samlah pila lan ya ka kubur ya kubur ko ha apo kasnong ka thau jopi hoi haki ni juk por ki pamta teng dan ngipai haki social media ngipai haki kubur ni snauran mengi kun samlah bring snauran ki kam ki basniu ki kam ki bangingop ak ki sniu ki pun mangi ki kun sama ki ni ploy ha kata kalti ke ba yang bakla ha ka jim ke jungi ni soram da ki phai ha koi kar kom ha bang ni phai ka jim sama ha ki juk ki por ki pamta but na ex kam palamba ka jing ke khu jung play lamba ka jing jan pat jungi bur play nimla banyalam ini syakalti ke basniu syakalti ke basniu barbor ngaju om kau yang kecing imbreu nisyam yang kecing nisyam yang kecing jejar niat tengku hakibun pak ndai larang iya ini hak kecing tuai larang iya ini hak kecing tuai kata kecing pensyoi yang ini lalu kata kecing tu cekerman kecing nak kapal jungi kanam nyalam baklah kanam nyalam baklah larang iya ini hak kecing tuai larang iya jangan berdulai terai kan ninam tu cekerman hoi hari ni pai aki benta lagi pai aki kun samla abang ni yo yang ka awal ni sokman ngap snow ya ka stage ka bagiyo hundai pulai hundai puan persen hak kecing pule ke juki ndak gila nak kecing pule ni tengku pat menyo aki kam kijak ki kun samla ki dungi hak ki juk ki por ki pamenta imla balan ya kata kecing kalong habidei bat kecil kerduk kam kerduk jam ndai ngenam to cikrenan kam ngaju ong barabo ublei laka khu yang ni ndala khai ni hagri ka perthai lada gim am bakla lanti ngenam to ayang ini terteng jong ka Shillong Diocese Catholic Youth Movement Zone 3 tenengkong ning syap ngapen pau swa ka jisungu yang blai trai kendar upaladon rengkat bani kerpang kamtam hagan ikasi kabang lala ban ayu aidam yau nongbu nong thau ngayo i hagan ikat tim ke bapilabu nagaliang jopi kisamla kalong tusania ngala job ya ka perthai tiga kabang kwa ban keren ka kabang kwa ban share lang berpi para samla ni kiai kita kilat ni kiai kita kiso jong kacing sania ki jongi ban job ya ka perthai kabanengkong kalong kacing duai kabangi kum kisamla ngi depan sedang nalalun pai naging nasem bat ha kaimlang kasalang bangin bu kecing duai hau play unong bu unong thau unong ai unong seng yak long rinyeng marnyeng kecungi kabar pat kade kecing puson bat kecing pule yak ten kecong play an kentu ya pi para samla ba kini ke arteli banginla bancop ke perthai manla bancop ke cisniu ke perthai kalong kecing duai bat kecing puson bat kecing pule yang tin ke jongplay para samla baik haune usnem ubangi kenmau usnem jek pai ba takwa ya phi baro ke para samla ke badan lang ni bangin peni syakip weipat mo ki para samla anile se si weipat hakim lang salang ngejongi kumlaongi bishop ni bangi peni si weipat dak nuksa jongi kumno banyalap ya ko gospel lengba ka kor ke buram lengba ka tien ka thli lengba ki kam ki cham ki bangile hakisnong ki thau haki marchan ki marpa bun na kamta kita gi keren jongpi presiden ma jong ka sun tri ki jongi
te kalong sisa ke kabas no tenat adu kata keblai sibun presiden ya ki ba fila ai mensim lam nak benta jongi kum ki kun sama jongkani ke Paris seorang Hakani kasngi la yo ban samru ya ki award chakitu ki samla ki balong teng ki nelam jong kasang samla Paris blashim ya kasrakamen jingetiu kurim hakisnam ki blaleng. Barkumjuru la sam ya ki award chaki samla ki blayo highest mark bawan chakmat ha ke exam ba per ha ke SSLC HSSLC ba degree level ringkat ba ka award chaki samla ki ba job jila kai sport. Father Henry. Nantaro nga khorro ya kisista baro akibadan mo sa kanagalan ka. Fibaro ki samlabi kamtame ya ki lingdo jongani ke Paris for Stephen for Henry ringkat bakinong mi khamat be jungi ki berdan langhang ni ya presiden jungi jong ka Shillong Archdiocese ringkat lang vice president bat ki EC jong ka SECYM ngidon hang ni ringkat bat ka team jong ka AC jong ka SECYM zone 3 bat ya pi ki samlabi hapo ki jinglam jong samla Presiden jong ni ke parish nang ta ki secretary kinongkit kambaro badi bebu rang ba balang jong gani ka balang shnong layam badi pi we ngi ro pi ki khun samla pi la la bani lumlang kan ni krui ka khubor na benta jing we ha kum gani ka si ka jing wan lang bani duai ho ble bani ngo ring ka lang kum ka we ka parish bat karpang e ban ye shimen talang Om kum ki spectators kinong pekai Henry bandon lang hagamadan banlong kakti gamon hagi bentang repair boleh lo ingi ki sab ki phong ngi penon kam yaki pergi sab ki phong gejingi kimdai banlong bangin bu hagi zoo lani ki museum Henry ban penpawi kita pat hagi kam ki bangi malagasi ban penkot tang de kawi ka kentin sembo jingmot diperkhat samla SAMLA S kemut seng nong rim ya lagi jingai how Chris samla wet seng nong rim ya jingai jungi how Chris adekar ya lagi jong jing im lagalong haga yai ke yeng lagalong haga kren ka ketien ka telit lagalong haga bam gadi adekar ya jinglong briu jungi
M missionary kejinglong samla jungi ban penkrau ya kejingai kepala sedang na laying lasam haga balang shnong haga parish haga zone haga diocese Brockway ki missionary jungi na silang duriau menshwa kilawan haga ni kathang jungi kilawan ra yau jisu kilawan ra kejingai kadi kapali jungi pat ki khon samla be ban mi na lari ban mi na la shnong kathau kum ki bre ki bas kem ki bala seng nong rim ban leit lang ban ra lang om ban sha ilam bakla ha ki rong phong jong ki wei pat ban kemen ya ki jinglong tin rai ban kemen ya ki jinglong jingai daga bangi samlam ya ki jinglong missionary jungi shaki wei pat daga jing perkhat om ban ong ka balang kalale ayu na ka benta junga ngadei ban kali ngalale ayu na ka benta ka balang ya ka bala penkring ya ka bangangai na ka benta ka buram jong blai L long ki basbun na gebenta ke kam jong blai kapor samla kadai kapor ke beduk tam bat kapor samla kadai ru kapor ke barius patam ke jinglong beduk kadai habangi khamnap ban ai ya ka deity jungi show blai bat ha jinglong basbun pat ngi IT yala de kum ki briu ki batlot ban ong ko blai tu shim ya ki jinglong batlot jinga ai ka bor baklan jome kan shong sa ban nga te kumta samla be ke jinglong dong yalam jungi kadai ban mi na ke jing teng jing ser ban don ha ga balang ban long gi bashlor om tang ha gi jing long shong shit henry ban shirham ban wad ya ki atiar no blay ban long lang ki atiar jong gi jing sup ke jing bha ke jing subun jungi kadai ha ka ba u billy graham crenshai bagi artli kil hokti ki bangi don kawai kakti ke bangi yo ya gi jing ai no blay bat ka baar pat ki kti pat ki bangi sam ya gi jing shikri markel yang kamoto jong phi ki samla ngin shakri markaliang kai ban sarong hangne perthai khun samla mdoni ai ban sarong hagni ka perthai ki tiar gitar ki bangi don hayeng ki la balong tangkum kenja jing peni tanat ka jing don jingi hayeng asem haga balang kan chu long tang ka jing peni tanat ladang ngim lai ai henrei ban pen kraw hagi jing subun kadai berbor ya ka deity jong ka jing long breu jungi akor buram ka batam hangne asla perthai ki barong ile so ki jingkren jong samla jungi president Eden balakren shai shapang kumno ke jingdon jing ha gabalang bat ji perkhat jungi ya ke jingtik jong gabalang bat kham tam e ha gaju ka bamenta ngidon kam ban priang bat kham tam e ban ngam jiliu ya ka akor ka buram jungi ha kini ka perthai ngila pule ha ki school ha ki por ki bamenshwa lahi kai ngi na ki kot kjat sngi shapang kumno ka akor ka buram yoblei kakor ke buram yala imei pa kakor ke buram yaki balhe ke balasan kakor ke buram yala de hirukum jo ban buram yak met ke phad lade ban long berbor ki atiar jong ke jing kho jing bha ban penne ye jing long soti ke jungi da ke jing mot ki ba khoi ki ba bha ban hag jo ke por ru bangina ai buram ru yaki be pat om da ki e ki bang ishu shim na ka rong phong jong ki be pat henry yak jing long renyang ke jungi na ke benta ki be pat ni shania hau blay bad namaru blay wala job ek baro ngimdei ban shania ha ga bola jong namala dangi shania ha ga bola jong ngin sakalon shania botrai yarin karin baru blay ngin sa job ha ga jing em jingi saisin khublai shibo ni phi ki samla ngi kemen ban poi shagne ka balang shnong la yam bat kham tame ban i phi wei pi wei ha ga ni ka singi ban ya kendolang kum ka wei pat ka culmination jong ki kam jongi ki bangina le boro system but kum nong pe nong khmi phi ki samla ngi kemen bani i baki samla jungi kila shirham ha ka kam shakri ban mi shakman ban long berbor kinong ra khubor kamlo bat ke jing shai ya ki be pat khublei imslam samla be jong ni ka paris sora